Pai pi baro asya katup kubor menta ka janmit. Syaban pai asya ki kubor ki babnya nginya pet syuai ki mat bakongsan. Ang Menteri rang badu kari Narendra Modi Bashan ka India kan sawan balai ha kayo ka kot jang ka pertai da ka jingkio jang ka GDP da pra na ka shispa. Syak penbam smai CHVJ Shankar kumulat batamai jang ka jela Meghalaya da Chief Justice Uvaidyanathan. Kentu ka kenhun kinong ti doyong ya ka sarkar ban weng no ya ki kendon ban ai license ti doyong ha ka jela. Ong ba ki kendon ki hatang na kabenta ki he saipan. Syakta ka kam jengok kai pertai na ka jingkhang ya ki kali Assam da ki saing halang. An penlong kinong nya kali Assam ban Meghalaya ya ka jing yalang bakerki. But an bu ki pulit ya ki kendon ya kali basipor nado ka atarik unailar na ka jing penlong ya ka opening ceremony jang ka Duran Cup ha GN Stadium. Ki kubor ki babnya. Menteri rang badu kari Narendra Modi ulaong ba ka GDP jang kari kalakio da pra na ka shispa bat kam slam show ba ka India kan long kari ka balai ha kayo ka kot jang ka pertai barok kawai. Haba ay jingkran ha ka sngis dang jang ka journey towards Vikasit Bharat, a post-union budget 2024-25 conference hanong ba Delhi menta ka sngi Modi ulaong baka India kalakio siya ka kerdan ka batamay wat hapadeng ka jing yakhun ya ka klam. Ulaong baka sarkar ka pai khmat siya baro kitanat da ka baong ru baka jingkio haki kamtay jingtay jang ka sarkar kalong ka bamla thawshu. Chief Justice jang ka ying Bishar Meghalaya High Court US Vaidyanathan ula penbam smai ya CHVJ Shankar kum ulat batamay ka Meghalaya ha ka program balalong haraj bhavan menta ka sngi. Ha kani ka program lawan yashim bentaru Menteri rang ba ka jela ukan rat sangma ki menteri ka cabinet bat ki wede ki he ka tanat sarkar. MP balajab ASEAN na Mysuru badru menteri barim ka Karnataka CHVJ Shankar ula syak thongkum ulat ka jela Meghalaya kumshi benta jang ka jing bati kam ka badangshan ka balapin bana da ka Presiden kari ka Draupadi Murmu hak arpun nyau tarik unaitung. I will faithfully discharge the function of the governor of Meghalaya and will do to the best of my ability preserve, protect and defend the constitution and the law, and will do the best of my ability, preserve, protect and defend the constitution and the law. and that I will devote myself to the service and well-being of the people of Meghalaya. And that I will devote myself to the service and well-being of the people of Meghalaya. State Coordination of Coal Miners, Dealers and Transporters Association kalakentu ya ka sarkar jela banweng no ya ki kendon standard operating procedure na kabenta ban ai license lani IYT doyang ha ka jela. Da kabayatu bauladep ay ya ka dorkas siya menteri rang ba ka jela ukan rat ki sangma halor kani ka mat dangshan udukhat kani ka association uba regional shela ulaong ba kini ki kendon ki biang bat ki ajing mentoy tang ya ki he saipan. Ki dukhat jang kani ka association kilaong ba kinong ti doyong ki barit ki kendu jing e shibun namar ba kimlong ki barit bit ban apply na kabenta ka jing IY ban ti doyong. Buat ka scientific coal mining in the state of Meghalaya. Buat kibun ki research kilat kelinting nyuat namta ban wat ya kelinti ban pentri kamno ya ka scientific coal mining in the state of Meghalaya. Kumju ya gitu ki pajbaro ki badan jaga ka bahako ka cispa hectares kumba lapas kai daga sarkar jela ka jaga namta ban apply ya ka prospecting license lani mining list kamla banduna sinso ya ka cispa hectares tegane kalate kalakum
yo pajba ya barok kowe ke jela Meghalaya jungi kiba im kamai jakpo nagane kam kiba kwa ban wan bi chakmat ban apply ke prospecting license lane ka mining list. Kajing khang kabakin san ya ki kali kamai da kiseng bhalang ha tengar ha ka arpon ri tarik unaitung kalalam sya kajing pensange no ya kumba lai pau na kasispa kajing booking kabalak ta shibun ya ki kenhun penyat ya ki kam jungok kai perthai ki bala pentiknai kinong wan jungok kai ba kajing long jingman kalayat ben iba ban lumbla bad iba Gerald Duya ki balong u president bad u general secretary jong ka association kilaong baya kinong wan kai kibalabu ban wan jungo ai kasora bat dauki kila hab ban penbet pat syakiwai ki jaka jungo kai bat kani kalakta ya kerukam penyat ke jongki ka association kala dep ban airu ya kashiti sya menteri katenat ki kam jungo kai perthai halor kini ki jing e henin kasngi. It is a lean month, but then talking about that, we also have detours that comes from Assam and our neighboring state basically. So we faced a lot of cancellations, and so to say, some itineraries are supposed to be the guests are supposed to go to Sora, Dauki and all, but we had to divert them to other places, which has hampered our operations because getting rooms in other places also is a challenge because most of the accommodation units and all have not been established that much. So it has caused a bit of a problem, not a bit, but actually a lot of problem for us. As per the decision taken that day, all the tourism stakeholders associations, we have written to the minister, and we have just handed over a copy of that letter which we are supposed to give to him. Kinong nya kali turis na kajela Meghalaya bat Assam kila penlong ya kajing yalang bakerki menta kasngi hanong po banweng ya kijing e kibami na kajing ja ha ka arpon ri tarik unaitung ha tengar ha kani kajing yalang ladon lang kinong nya kali bat kitrai kali turis kibami khmat ya kiseng bapher na baro arteli ki jela kajing thmu jong kani kajing yalang kalong banwanra e kasuk kasan hapadeng kinong nya kali na baro arteli ki jela ki basanya hakikam jungo kai perthai na kabenta ka kamai kaji ka jongki la menjur ba kinong nya kali ki dei banla ban kamai lat luot bat klem kanu kajing penthut ha baro arteli ki jela nomor ba kajing suthu bakla jongki nonglek nongwan ki bawan naga barjela tamtam ki bana chaba ka state jongi gain na kiwi ro ka state ki ba don gitu kujing yakhang nagaliang jong ki seng bhalang ndei katu baro bangi kamton jing dei em ha kaliang kajing bat kan te nagaliang jongi ru long ina pensai hiru ba nagaliang jongi kumka action ngimdon re kanu kajing ya persya ya kanu ka tourist taxi ki bawan sya ka jela jongi ki her kaliang jongi bang song mendaring ni sim khia tang ha bedei bat kani kaliang jong ki kali private ki balabun palat ki bawan kamai seni jela jongi laki number plate le katu kalau ong kniat kala kini ya piang ja jongi kinong kamai ki ba kamai hok lagi terus taksi hadian kajing khang ka banyau benai la plepat ya kajing king yam na du menta kasngi bala sya banyat kali na baro arliang surak bat kajing mana halor kajing khia ka balong 100 metric ton baro kijing lot jing sep ha ka basna bat maramot ya katai kajing king kalapoi sya ka khat khandai point khandai keluar tingka ha kabai dei bat kadampat jan baro ki kam ha ki benta basalor la pendap lut henrei dang don kam pat ban pendap ya ka benta gallery portion nalor ka jing maramot ya ki benta ba orpat ka ban kta ai ka jing ya jong ki kali menteri katenat boarding UET mandal ula ong ba da ka jing maramot bat jing khang ya ka surak lala ban kentiu ya ka jing ne jong kani ka jing king sada kumba ar posnem discussions, it has been decided that from tomorrow onwards, the bridge will be open both ways. And this will be only restricted to, as per the earlier order, restricting only 4 metric ton of vehicles, not above the 4 metric tons. There will be further notification later on, and when that notification will come, I will call you again and explain the situation. So this is the present situation as per the status of Umiam Bridge is concerned. Iwei kena iba puli kelas 11 jong ka skul Jawahar Navodaya Vidyalaya Mauplang in Nathaniel Sotun. Ila klat no anak kajing sya bat hakalat min hakasngi ublay baladep
kat ba idang mut bansum ha hostel. Kikmi kikpa jong ini kena skul ibadang khat nyau snem karta uke miza bat ka kurem jong u kibadai kinong shong shnong kalaban kila yo jing tip shapang kani ka jingja bat kila rai ban le ka postmortem hadien ba kila ya keren bat ki pulet kalaban police station. Inathaniel idang shudep pas ya ka exam SSLC menta usnem. Katkum ka jing ya thu jong kikmi kikpa kila dep ban ay ka jing ujor sha ka school management shibanai shwa kani ka jingja halor ka jing bamlong shngan jong ki connection like Henry shem la le ai halor kani ka jing ujor. Aku bila kali ba dia itu kimi patai ko so be one not sini ya po yang taipan kendu itu principal yang aku orang ba he was electrocuted is no more tekan itu kamat kita perlu buste yang rala kamat yang jadi wani nyaka di orang bala ke postmortem mana kan itu house master orang ke principal si banai shwa tambah kimpat itu di kamshim itu. Nakadaw ko jing penlong ya ka program play perda ya ka lumpong ya lekay Duran Cup Hajar Pusaw Haji N Stadium Complex kipulet penyat kali ka Shillong kila penjari bon teli ki kendon yat kali nadu ka artarik unailar ka ban pentray kam nadu shibaji no phai sngi hadu ka bakut jang ka program enbu no entry nadu lum jing shai shadu CRPF Forest Colony kabadon hapolo Yaki kali en pen kelalenti shalau mali bat shayau pulu. Kipulet kila betharu yaki brio bakim day ban penyeng yaki kali ha keleng ki benta jong ka pulu bat ki jaka marjan ha ka artarik unailar nadu kapor khatway bejimen step hadu bandakut ka program. En sya tang yaki kali ki badan pas bat ki badan kam ya ka jing syakri bakerki. Shubham Charitable Association SHA Kaya le ban kentiu ya ka khut ke subaha ka jing poi benai da ka ba penslur ya ki jing pendan kam ya ki pats ki bala ban pendan kam bon sien ki bam kta ya ka mariang. Kani ka association dangshen kala penlong ya ka jing ai jing hikai ba kerpang ka ba arts ngi halor ka jing shna ya ki pats ki ba pendan kam ha ka jing poi benai ki kentai. Ya kani ka training labai tingka da ka chief minister scheme kaba tmu kerpang na kabenta ki kentai ki bana ki than nong kendang kilong kmi na ki henrio teli ki district ka jila kila yashim benta ha kani ka jing ai jing hikai kani ka sin jam tang ba ka kentiu ka khut ka suba ha ka jing poi bnai henrei ka pendunaru ya ki jing jabo na ki pats ki bala ban pendan kam tang shisien. Ladies in rural areas, villages, they don't know how to use sanitary pads. And whatever we are using this sanitary pad, whispers, sanitaries, these are 50 rupees per month. And while we are making this sanitary pad, these are 200 to 250. And we can use this for 3 to 4 years for safety purpose and for environment also. These fresh pads are more safer than this whisper and stay free. Karibhai District Sports Association RBDSA haringkat ka jingitray lang ka Deputy Commissioner bat ka Office jang ka District Sports jang Karibhai District menta ka singi kalapan ko buram ya kinong job ha ka lempong yale ka state level Subroto Cup Football ha Umsning Auditorium Hall. Hakani ka program ladan ringkat Menteri ka Tanat Sport uba Shakliar Wajri UMLA ka than ba Meral Bonds na lor kiway. Kaminken Christian High Secondary School kala job ha ka under 17 jang ki khna shinrang Kanongdri Presbyterian Secondary School kala job ha ka under 15 category but Christian High Secondary School kala lam khmat ha ka under 17 jang ki kanthai kini ki kanhon kin mi khmat ya ka Meghalaya ha ka Kerdan International. Ya ka pinlik stay panakaliak na fi ginangay kersa na kandarati. Nangai tiba-tiba pek kini sedang yakindu IDSO nakaliak na fi sedang ha. Nandre ke itu mengakular fi kalau banginum gino fi. Haba pinlik stay na kan ta bermanra ke burung ya kasir ke cumi. Nuara ke burung na kan ta jela ke cumi. Nuara burung nak kami distrik kejumpi, nuara burung nak kami isnam jumpi, kayeng kesem.
Hakalimpong yalekai Paris Olympic, mentarasi kamanu bhakar, bad usarab jot sing kilayo Korea katak takmar nong, haka mix 10 meter air pistol shooting, da kaba penrem ya arngot kinong yalekai ka South Korea, ka Oyejin, bad uli wanho, da kan rio la shipau. Da kan ikijingjam, kamanu bhakar kala penrung ya ka kerteng jangka haka history jangka India da ka bayo ban Korea artli kitakma haka ju ka jingyele kai Olympic haka wai pat ka benta usarab jot sing ulayo ka takma ka baningkong e jangu kham haswa kamanu bhakar kala yo ya ka takmar nang haka jingyele kai 10 meter air pistol jangki kenthai mentang inya pet ya ka jinglong jingman ka sun beneng hanong ba shalong Kajing shit kalong arpopra point iway degree Celsius but kajing kriat kalong kat kandai point saw degree Celsius kajing ngam jeng ka how kalong kandai puar na kashispa men step but pra puar na kashispa janmit kala bandan kajing hap slap ka bamalu mala but kajing tiet upar that habun ki jaka Shoban poi sya kabakut jang ka thup khubor ngin pet biang sa shisien yakimat bakongsan Menteri rang badu kariung Narendra Modi basyan ka India kan sawan balai hakayo kakot haka perthai da ka jingkil jong ka GDP da prana ka shispa Sya penbam smai UCH Vijay Shankar kum ulat bathamai jong ka jila Meghalaya da Chief Justice Uvai Dianathan Kintu ka kenhun kinong ti doyong ya ka sarkar ban weng no ya ki kendon ban I license ti doyong ha ka jela ong ba ki kendon ki hap tam na ka benta ki he saipan Syakta ka kam jungo kai perthai na ka jingkhang ya ki kali Assam da ki seng bhalang an penlong kinong ya kali Assam ban Meghalaya ya ka jing yalang bakerki But an bu ki pulit ya ki kendon bat Yat kali basipor nadu ka atarik unayla na kajing penlong ya ka opening ceremony jang keduran Cup Haji and Stadium. Te parlo katu ngilapoy siya kabakut jang ka thup khubor jangi menta ka janmit hadu banginday syambiang bat pila syai kasngi kublay pi baro. रिसोर्स इन्वेस्टमेंट का सबसे बड़ा प्रोडक्टिव माध्यम कहा जाता है और उसका आंकड़ा बहुत ही इंटरेस्टिंग है